Hello friends, mentangan bataya phi kumno ban connection ya une 5-in-1 power line socket. Tepej bahaya kane ka video kanang ba phintip. Anda ula du ne ula sne hing jong phi phimdan kam shu ban khot kita ki wireman ban koneng handrai phila ban shu le hi. Daga ba phi pej ya kane ka video jonga. Sakawairu balai baga penme ya kane ka video namar bah bangale repair ya kala hing jong ki brio ngalap ba kidon kat to kat ne ki wireman haba ki connection ya une ki connection tang ban me une u indicator bat ban long ban pendan kam handrai ban ong bakin ya kat kum ka theory hakar kom ga badai haga jinglap jonga habangale repair light hing jong ki brio ngasem ba ki kremle kum ta to pe une uday u switch artli ge jat udon une wayar artli uday ujo une indicator te pe kalong kum ni to mentangin pe ya korkom connection na benta une power line mo te barbor u phase phide ban ai u wayar basau mo kan mang bha phide ban ai u wayar rong sau na benta u phase haba phi connection te kasas jong une wayar phide ban ai u 4 mm mo te une udah fuse te udan artli gijat nangne pin kaneng wan hangne house switch u ba shajrong mo nangne tongin law yom ne u screw nangne u fuse dengan law nang tu dengan tape hang tu mo baik tape hang tu te minta ngan fitting bha namar ba lada ka loose ong kalong khloit no bat lada ka khloit kan sadu sipang de na kata kadau ba haban fit skem bha te ude ban le hang ne phi une ba hajrong nang ne ude ban le hang ne ba hajrong te kan khap no no wayar te kan mau haba phi khap wayar phi de ban pendan kam da kum kane kadai ka wire stripper ki ong te kane ka suk bha kashu tantang u plastik bat kai yo sainer mo pendan kam daga ne kana ma phin suk katri kam dengan don artli kum gine dengan pendai no hang ne nu bah jrong dengan loose nu skru khendian dengan loose nu skru ti uni wire 4 mm ubasau ngan pendai hang tu bah jrong om dai ba phin pendai ubah po mo to la biang ka to la de pendai nang tu hang to te sa so nang ne hang ne dengan simbiang wayar ubasau unir 4 mm hi tinggal dan sakane ka way ka wayar stripper ngan khap kum to pai ka suk ba ka khap tang plastik ka yo sainar ka bes ba kane te thep nang tu hang to dengan khap so nang to pai phi ka biang ba kane ka wayar stripper phi ru pendan kam da kane khanang ba pin sok dengan tip no hang ni ubah harum phi no swiss pi uti bawan nang tena fuse ule ban le hajrang bat uto uban harum ule ban le cha socket te kan mau bah ba phi pendai house socket udan artli gi jan we neutral we phase bat we u arthing to haba phi pendai na swiss ha une u socket phi dai ban pendai ha une u kjat sekalian kamon mo pe une sekalian kamon une pe une te une udah sekalian kamon pe une sekalian kamon une sekalian gadiang te phimdai ban pendai sekalian gadiang mo ubawan na swiss namar ba kamlong ka theory mo kamlong ka kum ka theory handai phidai ban pendai hangne sekalian kamon te hangne pade phila ban sim bat way wayar ubawan na u indicator new indicator pinhaban pendai lang hang te pi pe hang tu hang ne pinhaban pendai ban pendai hang ne pe hang ne hajrong ban pendai lada pi pendai hang ne ong kamlong pi de pendai hang te gin lada pi pendai hang tu hajrong ong lada pi penme pelip ru utau indicator sume be kumta hang ne ban pendai hang ne mo la pendai hang tu ong indicator sume baik lada pipin mek pipin libru handai pide ban pendai hang ne hagjat jong uni u socket sekalian gamon pide ban pendai hang tu to hang tu ru pihak ban fitting bha kana makon nom loose kan mau bha ka jing loose ong
kalau nggak pen kloid andala kloid dong wayarun saing ne takadau pin hapan pendai hang tu pat satai skem ha tu satai skem ha te une ude u face ma u face pendai how tu ujat so way ude ujat jong tu fuse te hang tu te hang tu pendai hang ni mo pa hang ni teng ne rosa fitting ba bakan scam fitting ba pa pinap fitting kum tu te mentang kalabiang ngin sim no sa wire neutral te wire neutral pada kan mau ba barbor karong jong wire pidai ban ai bai ubayong kat kum ga theory mo pidai ban ai bai ubayong une ru for hi to ngan pelus na to khandiat chakaleng gamon phi to gujat jong to switch chakaleng gamon pai kan mau bha pai une u gujat ubah hajrong ong ude ujong u arthing to tem dan kam batai philatip hi han dengan subatai ya kane long tang nang banta ba phin tip mo une u gujat ubah hajrong phi to bakham he ude ujong arthing uto telak biang tementa fitting galak biang te kini ke wayar arteli ki wan supply hang ne mo pe ini pasal buat boyong ki wan supply tementa kan batai swaya phi pe kumni une basau pe ude u supply mo ba wan socket wan hang tu ha fuse but na fuse pade uya ilang bau fuse kum tu wan haune we gujat but nang tu pade ulej hau switch ubah hajrong mo mde ban lej bah po te pai kum to ude ban lej bah hajrong mo bat nang ne ubah po pade une u gujat bah po ulej jau socket hang ne socket mo nang to kalej jau indikator song to te menta kala biang gato gajing connection hang to dengan pendai no ngantes no kalong kum no dengan pendai no bat ngantes no to te menta ngan plug no hang ne socket kanang bangan I supply ha kaneka 5-in-1 power line socket ngan I supply hang ni mo to topik kala ame kum to te phi kane ka dei ga jing connection kalau nga badai kat kum pe la perlip la pen me tang su perlip ulim batang su pen me ume kane ka dei ka badai kum connection kalau nga badai mo tementangan penipat ya phi namar dan gi berubah komplain yang ki ong ba long ladang gi penmek ngi pelip ru une indikator usume be da pelip ru usume da penmek ru usume long umblip umbe teh tegi wan khot yang abangan repair pe une usume be da pelip ru ume da penmek ru ume usume be tegi komplain yang ki briu ki ong ya kata mo tendang lawan ban lau pade ngasim maka jing connection kalau nge babakla te une indikator phi une indikator ki ai hak tu pe hang ne hajrong pe hang ne kim ai re hang ne pe hang ne kim ai re hang ne balau manga kim ai hang to han re ki ai hang te uswis ubah hajrong pi pe ki ai hang ne ban ai kam dei kamlong garukam ban ai hang to kamlong gathori pe hang ne ada pi ai hang to uto indikator usume be da pelip me usume be ada pi ai hang ne tementangan persang ban ai hang ne kat kumba ngayo ya kajing komplain jong diberi mo tang bangan hikaya pi ban pen iya pi pengen pendai hang tu hari syam dei ban pendai hang tu kam dei garukam dengan supen iya pi ngan pendai hang ni mo ladang pendai hang tu kalau kumnu tementangan pen iya pi pengen pendai hang tu kam dei garukam ban pendai hang tu kam long theory tang mola kataru tang ban supun iya pi pengen lade ban pendai hang ne hak ceka ka babaklang la pendai pe kum to pi yong jude ban pendai kum tu pe tu ulai hang tu gujat jong uswi subah hajrong om dei ban le hang tu dei ban le hang ne kai dei ban le hang ne pe hang ne dei ban le to ngin pe pat penta ngin ai supply mo kalong kum no barbar gibri wisai komplain mahaya ngaya gane gi ong ba lada perlip pen me ru long tu me be bat lada set jaro khiu jalai ru long kabat kalai te pe da perlip ru pen me ru ume be pe perlip pen me ru me be
umlip umme pai umme umlip umme te menta phila song thu ba kata kom connection hang tu kamlong ga badai mo te menta ngin law no ngin connect no hakata ka jaka ga badai te ngin connect no te ngin law no nang to umlong mon connect hang tu mo to ngin law no nang ni law no te ngin connect no ha kata ka jaka ga badai ka to ka jaka ga badai pe to hang ne bina ban fitting ba kanang ba kan lus nomor tang si ulus kan kloi bat kan sa ingkloi to la de ban fitting hang tu ke jaka ka wadai ngin sartes no menta sa season pe kalame fi pe lalem bat lame lalem lame kana kin ka connection kalong ka ba dei mo kalong ka ba dei te menta ngathrai phila song thu hi ngalai hikai kum to te phiru haying sale kumne nai khot shu yaki wireman la dadu kum gini giswis sale hi panam pun kam ban khot i wireman mo te ngathrai phila song thu hi tang kumne khublai sibon ngin saya sempat hakawai pat ke video